Kublai paralok sachisen mentaka sengi ngapring sangubhaya phi sha kane ka YouTube channel ka jonga ka bakerteng kikten jingstan dan mentaka sengi anwan ra ya phi ya ka jingi tho khana syafang ka jing kordor jong ka por pat kumnu bangin penyaj ya ka por ha korkom ka badai ha ka we ka shnongrit ladon uwe ukhna ubajaito bat ubalek sting bha udon ka jing lek sting ban pendep ya kanu ka kam bat ujuk penserwa kai ya kapor kane ka jing lek ka jong u kalabo ya u ha ka jing duna ha ka jing pule bat ban sa din ha ki we ki benta jong ka jing im haba ya nujor bat ki parlok bat kumjuk ru ki praklas jong u ki kimi ki pa bat kino hikai ki lejuk kentu ya u wa un sengau thu ya ka dor jong kapor Henry uklem sengap setia patiau syapang kalawai jong u bat ula penserwa ya kapor ha kikam bomday ha kawe kasngi lawan uwe ustad ha kate ka shinong ustad ulong bapau nam ha ka jing stad bat ka jing syapang ki briu ha kata ka shinong ki kwa ban ya kendo ya u ban tip syapang ka jing stad bat ban yo ki jing hikai na u khna ubale sting ula rai ru ban le ya kendo ya ustad kenang ba unyo kijing hikai bat ukermen banyo kijing hikai na u kumno bantam ya ki perlok jong u habaro ki benta jong kijing im ulapoy ha kajaka ba ustad udon bat uap banyo ya kendo haba lapoy kapor jong u utaw khna udem ba duong o pi ba kensai berkhu yanga ngalasya rem habaro kiliang bat ngakwa bantam ya ki perlok jonga penlong yanga ubajob sngobha ya rap yanga ustad ulakpe ya ukhna da ka jing sno san bat uong bukhon kada ba pim la ban poy shakmat kalong namar pim tip ban burom ya kapor pim ju pendon kam hok ya kapor bat kapor kabala lek kamla shu ban wan phai ngamla ban bata ya phi Henry nganya thu ya phi shafang ka we ka jing thu khana ban sngotu ya kador jong kapor ukhna ula angnot ba banyo sngew ya kijing thu khana ustad ula pteng hakawe kapor ladon waves em ba jemnot bat ba ej ba ya kipat ba bat uba kershan ya kinong shnong jong u hakawe kasngi us em ula poi ya kendo ya kiperlok barim jong u uparlok ulong ubale sting ubaduk bat uba omdon burom udon kijing ha ka jing im jong u pat syam layok kam yo jam ujuk keno ya kiwe pat halor ka jingduk jong u use mula sngeurem ya uparlok bat ula kli ya ka jing im jong u uparlok ula ong da ka jing so khya usem ngam tip balai kiwe ki ong bangamla ban le wat haba ngalek ban wat kamro ki pat ba ki keno bangam juk pendep kam ha kapor ngam so thu ya ka badai ban le usem ulas ngusun ya u bat laong ko paralok ngakwa ban yarap ya phi kumta tungin le la syai gasngi kumba pitip hakate gasngi pila ban wan shaying jonga ban shim kat kaba pila kimaul nai bat kaksir hakajaka bu pisa jonga Henry hide ben wan hashwa bakasngi kan sep uparlok ulakemen shibon bat laong na ai khublei kusem ngalayok lat banyo spa ulalek shajing bat ulay thu yala kalok jong u kalaong tulek no marmar panin ship ya kaksir bat kimalon nai kapor kalong kababha ya phi Henry uparlok ulaong ngasngeu thengan ai mangan bam shwa kalok jong u kala ai bam ya u bat ula bam da ka jing snyam khlem berkhat shapang kapor haden ula de bam ulaong ngamdei ban lek khlem da shang thai ai bangan thia shwa ulamut thia tang shupor Henry ule thia penban hadu ar kenta haba ulakhi ula yo bakasngi kalanang hier arsut ula shimno gishang ban lek kit yakaksier bat ulami nalaying shaying jongs Henry halenti kasngi kadang shitkar ang ba bat ulas ngau thaj ula ong ngadei ban syong thaj shwa
trai jong teu deng. Kat ba udang syong thaj kal bapengat ka be jai. Bat ula sedang yo thiapat. Haden katu kat nepor ula khi bat ula yo i bakas ngi kalajan sep artat. Ula be stet ban lej shaying sim. Henry haba ula poi kasngi kala sep bat ki jingkhang jong sim kila khang. Uperlok ubale sting ula syong halamarwe ha ka jing sngusi. Namar ba ula penle no ya kalat ban yo spa. Tang namar ba umbuk dor ya kapor. Ustad ula pendep ya ka jing thok khana bat upej ya ukhna. Ukhna ula sngeurem bat ula snutho ya ka jing bakla jong u. Ula ai khublei ya ustad bat ula kren un penkela ya lade. Nado kata kasngi ula sedang ban tre syutom bat bukdor ya kapor. Ula penkut ka jing le sting bat ula long ubriu ba sesok ka jing im. Kalong ying bat ki perlok jong u kila burom ya u bat ula yo ya ka jing kimen bat ki jing job ha ka jing im jong u. Ladang ipej hala ka jong ka jing im. In syam ba kapor kalong kum kaksir. Kadai ka ba koridor tam hala ka jong ka jing im. Ngidon tang katu kat nepor hakane ka slaper thai. Kumta idai pan kam ya ka da ka akor berkacing suthu ka bakrau. Ngidai ban om penserwa ya ka por hakikam kiba om dun jingmut. Henry ini keren badle tangi kam ki baron kam. Ngidai ban om penslim ya laki jong ki kam. Henry ban pendep yaki hakapor kabadai badda ka jing sisya. Kadon ka pawar ka baong lada pi buram ya kapor kan buram ya pi. Henry lada pi penjot ya kapor kan penjot ya ka jing im jong pi. Ngila ban poi syae haka jing im lanangi pendon kam hok ya kapor jongi. Henry lanangi penserwa ya ka ngindu ya kilat kilenti pak ngin sengeurem haden. Namar kata ngidai mesengthu ya ka dor jong ka minit. Na unong le jinglej ba udu ya ka rel tang da ka minit. Patip ya ka dor jong usnem na ukhna school ubarem ha ki eksamin kut snem. Kitu ki baburom pat nun kam ya kapor. Kila ban le ai haka jing im. Henry kitu ki ba penserwa ya kapor kin samat jingdu jingkermen hala ka jing im. Ada pikwa ban le ai haka jing im jong pi. Pimdei ban jaitu ban le sting ya kanu kakam. Lada pile kumta chisien kasngi piru pin singurem bat kum uta ubriu ubala lek terkhong ban poi shaying jong suem haswa bakasngi kan sep. Namar kata penlet jingmut bat nun kam ya kapor jong pi da kabadai. Henry om tang kata ngidai ban don kapor ban ya kemen lengba ki bahaying hasem bat ki perlok perjor. Om tang da kabale kumta bakajing angnut bat kajing temu jong pi kan urlong. Henry wat kajing im jong pi kan long kabai itenat bat kalawai kaba pernai.